Kisos ngi le yaw jong ka shat nyam Behdieñkhlam ka senrat jowai halor ka nongrim ban be ya ka khlam ka pang ka sitom bat ki jing sneu babon jat ha ka imlang sa lang ka plus dang nado ka khat wei tari unai tung araja arpusan kala poisha ka bakot ha ka khat sau tari unai tung araja arpusan hapo ka sim ajnar da ka jing sim benta songshet ki khon nyam tre ka ra jowai ban shat kemen ringkat kisur ka bom ka bhuri bat ru ka jingwan ra ya ki khat light liki rat ha ringkat ka Khubor sa upat ba bat ka imlang sa lang. Lawan ban sakhi ya kani ka sngi penkot daw ba sniaw bahalang dhar usembut menteri rang ba ka sarkar jela kumukongsan haringkat ka jingadon lang u MP ka Rajya Sabha u Dr. Wanway Roy Kharlukhi ki menteri sarkar kentup ka kong amperin lingdo u ba kermen shilla ki MLA ba kentup yo ba sanbor shulai u ba wailat miki shilla ka MDC JHADC ka kong violet lingdo ki noilam naki raj ba pher bat upat ba babun. Ki Khubor balawan ra lengba ki rot ki kentup nalor ke jingsha thombor habari ba ki brio ki le men le kumbom lei da ka ba pensyong ya ki ktien ki baong don ki dak mong ki bampau sabar kamat henry ki ba pen mong bat pen jenjar pat hadu kata sapo ka jingsha te Mraw ka bor jingmut jing perkhat ubrio ha ka jok mobile nadu ki Khyllung Khynnah bat ki balarang ba nangta ka jok jing start artificial intelligence nalor ki wei pat Shwa kani lapen hiar ya ka Behdieñkhlam ka bon bat ka Behdieñkhlam ka do hapo ajnar bat lapen hiar ru ya ka sembot knong daki konraj la sakhi ba marshu hiar ka sembot knong hapo sim ajnar ki kon kanyam tri ki yakni ban yok ta da ka jinget ban yo ya ka jingker khu kerdo nangta shwa ban kot ka jingle nyam ha ajnar lapen hiar ru ya ka knong blai daki konraj bat ki paj ba kile yakni ban yok ta ningkong ya ka na ka benta ka ngu ka dem Hadian balakot ka jingle kemen hapo ajnar la yo lat banya kran bat u presiden ka senrat jowai uma Hercules toy ubelia thu shapang ka Behdieñkhlam bat ki jingle kemen hapo ki sosngi le yaw
và video khi ya Behdieñkhlam hau Muslim arjar arfau san ini liang gasan ra juahi da pengkrek hai da ki benai wa kaman man gani Behdieñkhlam go job da ne sao hun sao suk yo và Behdieñkhlam da pa ga che bakut vai và Behdieñkhlam he hau Muslim da man ga wa job ha baro ki liang lai pha na do ka jin priang ka kam ga hukum yang terakhir wa o dawan pai wan yo chisen Islam dawan ya saya sarat na do ka sni wan kong katu man higa ko wa da sa suk sa hun ni wa ha ka tu ko de yo ya ka jing pandap ya ki niam ko kom ki wa chong khia chong kun na do ki yung ki sem ha do ka rai hi ro ko bi ka hai wa aron ka hai to o ga ding khlam yong di dong di chnat ha ka tu ko da wan chim ki dong di cha da chim khia ge o ni tho ya gi ding khlam yang ke na ki khlo ki jam o wan ra cha ki phayao cha hat ha ga nam sni wa ar ka nei te wan ha ga sni wan le la da wan de yo o ni tho wan ya gi ding khlam na ka sem ga yaw ga hat yo ra wan jar ge yung jar ki dong di chnat yo penye ni ge le ban ta yo pun pho ban pheng ya ga dong ga chnat ka ki tu da ge ban ta yong ga chlong ta nei liang ha ga khat do ne da se khat do yong ga Behdieñkhlam ko wa waro de ya unity da ga jing chong chit da ga man sen chong chit da ga man sen wa siao suk siao komen wa ne da man ni ga wa job la do ki team yang di rot de yoi wa team hau Muslim to ka wa to wa ka cha le ben ki kan thai ki Khynnah da sa bi ka team to le ben ta ka jing job yang go operation sindur yang ke India percha ga Pakistan wa ka wale wan ka team ku ba yoi to ka jing one yang artificial intelligence ko wa ya ka jaben yang boy da duk da cha kdo cha khome ka kam jing penyo yang ke dong yang ga nom korwiang ka ni ke team ki wa wan ra ya ka jing perkhat yang ki nong pat ke kam jo le yang ki nong pat Khubor cha kaleng gari nya trap nya skum kam jo le ka lang yang gari India wa i la nai ni na ka chlong lo phian do ka chlong jwa i la le kemen ni churu ka niam gor kom churu ka Khubor go pha cha ka im lang sa lang yo im ka ka jing im go wa mayari yo im ka ka jing im go wa maya para i ho le ben le kho i khlai ham thai Khynnah kam ta le im ka ka jing im go chim khia o tho ka start ka tip yang to u chhe ha ke bor dan hi ha bor yang mobile hai bor yang artificial intelligence ini ko Khubor sia suk sia komen ni wa na ka liang ka sen rai khublai ga ya varo kitu ki dong ki chnat ki wa da pelut por o perkhat khia o perkhat o onra ya ki jing perkhat ko kro le benta ka Khubor cha ka imlang ka sa lang ka Khubor cha ki nong chong chlong ka Khubor cha ka ri ka maya ka yang wa i to man ni ki bru ki tali ko ya maya o wi job ya varo ki jing ha kani ka jing im jong ko man ka se tengah siaw wa ni ki kenten nyok kenten de ong wa ka Behdieñkhlam siaw dap i man se ni wa de dap de comment de rakhai de siaw pha siaw met wai wa wa ni jing siaw sup yang yo man ni nan ter ki se go da wan hawra man ki thlu yung yang ka thon yang ka right ka chlong yang ka juai kam jo la yang ka right ka chlong ri hin yaw trap yaw skum yang ka ri hin Meghalaya wa ko bi ada kita kinten ekubelai Behdieñkhlam masuk ke mana ke waro habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f Mynta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety
Meghalaya.